Hang ni ka por nga kwa ban puli na ka ktien ka jong blay, bat nga snow ba ni ka ktien ka long jingker khu ya nga. Bat nga ngai kan da long jingker khu ya phi ru hang ni ka por ka ba menta. Ngan puli ka ni ka dekhot ka ongkum ni na ka sam ka nyopusan ka dekhot ba sao ter ka ongkum ni ka ktien ka jong blay. Ngala ong ha ki ba meng wat da le meng bat ki ba man. Wat kan tiu ya ka reng. Wat da kan tiu sha jrong ya la ka reng. Wat kren da ka rendang ka ba Namar omde na mingi lemne na sepngi lemne na shatiru bakawan ke jing kentiu henrei ublay ulang unang bishar uba penihar ye way bat uba kentiu ye way pat na bahaga kentiu try kadan ke kuri bat kawan katnam kadap da ke jing penkle baula tekno ay kata da shisha ya ka rangkai jangka ki bamman baro jangka kendau kin knyot ya ka bat kin di ya ka ong ke tin ke jong blay ngakwa ban batai yang dekat khot kendiat bau trai ong kum ni utrai ong ngala ong haki bameng wat de le meng badi ki baman wat kentiu ila kareng utrai ong wat le meng ni wat nom sngo krau wat nom penhe ni wat nom le he ni wat nom sngo sarong ni wat nom sngo meng ka babel ka ong kata baga jing sarong kaya haswa ka jing penjot baga jing le meng haswa jo ka jing penkelon Kaktiin ke jong blay ke kran ya kata. Lada snow sarong hi, lada le meng hi. Kanum dan kano ke jing kentiu. Kanum dan kano ke jing ra. Lada fila snow kraw, lada fila snow he. Lada fila snow la, la snow biang. Ba fi nyau iki wei bekim long ni ai. Kata hi kala de ke sain jong kata ke jing penhiar ya pi. Utrai wong i kata wong iki bameng wat le meng. Badi ki baman wat kentiu ya kareng. Wat kentiu ya kareng. Kareng gade kata bok pimut ban dur persya ni ban tur persya ni ban yelek persya mdei tang yu breu henda gade ke jing yelek persya wat yu blay ong pi sarong mdei tang ye ki breu mdei pi sarong ru yanga utrai ong wat sarong wong wat le meng namar khalamanga pim la hi ban lei namar ladanga ngam ai jing em ya pi pin le yu ladanga ngam ai jing start i pi pin le yu ladang aklam ai pi yang neka kam ka pi trei fin le yu ladang aklam ai pi neka ying ya ka ba pin tei lan ni neka ying ka ba fin shong lan neka ying ka family ka jong fi ka neka long ying ka jong pi pin le kom no dei mangau ba ai lu na dong shadong ong trai ta ka da wat ju le meng ong trai lem ni wa kan tiu la kareng wat nom persya yo blai wat nom yele persya ni wat nom tur persya ya u namar ka babel ka ong wat da kan tiu shadrong la kareng wat kren da karendang ka ba Wanum keren sarong, wanum keren wanum put turoi tan ya ladi. Kaktin di jomblay ka keren ya kata. Namar omde na mingi lemni na sepngi lemni na shatiru bakawan ka jingpen kentiu. Kemau bakam day nang no bakawan ka jingpen kentiu. Kat ba pinang penrit ya ladi hakmat jong trai. Pilaan penrit ya ladi hakmat jong kibreu. Badawa pinang penrit kaktin ka jomblay ka ong bakadan ka jingpen kentiu. Utrai un kentiu ya fi utrai unang ra ya fi daga ba sarong ka business jo fi kanom he daga ba fi sarong pinom yo ya ga jing kentiu haga jing train haga no ka benta hayeng asam ne hang no nyau ya ladi ba pim long ni ba to nyau ya ki wei ba kin long ki ba khamha ban ya fi tadeng ta wat nom sngo ya ladi ba fi biang wat nom sngo ya ladi ba pi don ya kata ka position ba ki wei kim de ban karan ni ya fi Lada ki kran sya jambet. Lada ki kran syong map no. Lada ki kran le se pi bakla si syane. Penbet no ya ki jing bakla ke jong pi. Marteng teng don ki bakran da ka ba jam don ki bakran ru da ka ba Wanum sulong offended ni wanum sungomong. Lada ka dei si sya pediang no ya kata pet je ladi. Yo ka don ne kata ka jing duna ya ka ba ki wei ki kran yo ba ngila ban penbet je ladi wanum susarong. Wanum ile persya ya tau nong ile persya. Ni wanum isi ya kita kinong penbet. Kaktin ka jong blay ka kran ya kata kham tam wat isi ya blay namar uni open bet ya ka jing em ka jong pi ukran ya ni ka kentien wat ai ba pin mong wat ai ba pin snow ram wat ai ba pin bitar no ya blay haba blay ukran open bet ya fi kumuk pa usneng open i uhikai telada pi mong no lada pi don no kata ka jing thot pinom la ban ki blay ju criticize ban penjat ya pi ne blay ju thau ya phi ni ju kren ban pen bet ya fi ban pen jat ya fi ukren ban pen bha tading ta le se ublei ubu ri ki breu ban pen bet ya fi ublei ubu ya ki breu bakin hikai ya fi
ya kata kerukom ke jong pi tadi ta kwa benong fi ni ke sngi la da pi kwa si saya ke jingken tio to ai fin penrit ya la de khmat jong trai penrit ya de na mau trai ong ya kita ki penrit an ken tio ba ke tien ke jong blai ka ong ya kata na ba fila itu ke kerteng ke jong u kum taun ken tio se jorong ya fi ba de ta to ai fin itu ke kerteng ke jong blai mar ka kerteng ke ju ka long halor ki kerteng baro ba sin fila itu ni ke kerteng phim lạ ban ong ban yele persya ina kerteng ba sin fila itu fila dem krop kum ba kita ki arp sangut ki temen basan haba ki yang khmat jong trai ki da dem krop ba ki bread ya kita ki pan sket ke jong ki khmat jong u ki da dem krop namar ba ki sngut ho ba ki yang khmat ba ki i ba ni ba ki yang ude ba kraw palat tani ta kwa ban ong fi ni ke sngi ke ba menta u trai e je fi udan ka bor ban kan tiwe ke jing im ke jong fi lem da kum ta kadon kan jing penhiar utra penhiar marka babel ka ong ni henry ublay ulang unong bishar wa penhiar ye way bado bakan tiu ye way pat pila ada na ka position ka bahe fi sngo kraw fi sngo meng yo bo blay penhiar ne pi pila ada na ka position ka biang ka yo ka kot ka jong fi ka business ka jong pi lada pi sarong pi sngo meng fi kren he pile bahe fi nyan ben ye ki way pe yo blay penhiar ne pi tin ke jong blay kong de mau unong bishar wa penhiar ye way baru bakan tiu ye way pat na bahaga tiu try ka don ka khuri bat kawan katnam ublay watnam ula ban the no ene ka khuri jong ka jing bitar ka jong u ne ta kawan ka batnam halor utau bile persya tin jong blay kong ne bagata ka khuri bat kawan ka batnam ka dap da ka jing pen khle baru la the no ya kata da shisha ya karang khai jong ka ki baman baro jong ka khandau kin khnyot ya ka bat kin di ya ka oh la da di ya kata ka jing bitar ka jong blai kalong ka bajinjar palat wat ai ba utrai un the ka jing bitar ha pi wat ai ba utrai un the ya kata ka ding ka jong u ha pi ani ya kata ka wan ka bala khle bar kata ka jing thnam blai thnam ki breu ki sarong blai thnam ki breu ki ba rendang soitan soitan ule sarong blai weng no yu na ta ka jaka blai ula ban tap lagi wai pat na ko abanong ifi blai mju kerdu breu tanda pila sarong da pila emeng utrai ong khon pen bet no na do men ta ka sngi wat nom sarong bun sing yong sarong la ka jong ngidan yu hi la ka jong mdan e ru am de utrai ba hai tadi ta ko abanong fi bangin sarong ka de tang ka ta bangin sarong ka nyu utrai uba shong ha ka ket uba doni ki e baro bangin so sarong bangi thu yu kan bal ba ka kerteng ka jong u udai u Jesus Christ pa abanong ifi mau long ujo menin menta shu ki bam jukut udai ba crown ne ba crown ki khoseu baro ki dam khmat jong u bal baro ki thli ki pla bo Jesus de utrai u shong ha ka ket usun char u kop yele de da ka bor ai bangin sarong ya kata bangi dan yu Jesus ba udai u jong i kai ngai utrai ker khu ye phi ne ka sngi momenta wanum sungu sarong ban pen yala ka jong ka donut ka jong fi pediang yu tra he ka sngi ka momenta ngai fi le yo sngo ne ka khubor na ka sngi che ka sngi na ka por ban ngai fi sngo ne ka khubor ka menta la fi pat pediang yu jisu ko munong penem na kwa munong fi ka por kadang biang pediang no ate ka por kadang biang ublei dang ailat ba pin pediang yu na sngo ha ne ka por tra u palat fi wanum le sarong wanum sngo meng le ne wanum pen la ka rendang ka jong fi ban fi nom la ban le persya ba du blai ublei jukala kadai ma phi ba fin kala ko amano fi tran kar khui fi ni ka por mta wi palat fi ngi dwa ni ka por ko mta tran ni ka por nga aingo eme ko pa ye ni ka khubor ko kan rat ka me pen snow try de me ba ai ka jingen tiu de me ba ai ka promotion ba de me ko try ba pen hiar ru ye ki breu ye ki ba sorong men pen hiar go try ye kita ki ba rendang ye kita ki breu ko kan rat try ki ba snow men pen hiar ye ki ba snow rit men ra men kan tiu ye ki breu ki ba pendam ki ba pen ka ngo khamat jome men kan tiu nga tip ko try kan long kum ta try ker khu ni ki khon ki jome la da ka dan men sim sngo men nga kren na kerteng jisu ken let no ken ja no ken dam no ka ba kum kata nga kren ni ka men sim ka ba te ka ba khom ye phi ka ba pen sarong ye phi ken ni baro kan da do kan dam pinum dei sho ba sarong no da ka sngi and fin dei breu ba pen ret akhmat jong try ba try ken tiu phi utrai un ra phi utrai un le ki kamba ga jing be jong phi but shagai bo bleu un le am pinom la ban snow to pinom la ban mudur ya ka ka bo blame la ka James fi hallelujah ada dua yang ada kerku ya fi haga kerteng ga jong Jesus Christ hallelujah
adwai ke jing bha ke jing miat aga yin ke sem jefi kamai ke ji jefi ka koi ke khia jefi but kam tam e ke long man sim ke jefi kan long ke barham kan long ke baplu ba pi pediang yo Jesus Christ ne do menda ga sngiru hallelujah ai ke puram ke jingo shme try mele ki kamba hallelujah ke jing teo ka wan na me ko try ye kita ki bas ngore hagar tengge jong Jesus amen amen ada na pring jefi ke ne ka por ma ta fi dang non kam ri ke jing dwai na mar pi pang pi shitom pi don ke jing e ke jing le ke jing em ke jong pi phone na kini number ngi yo ban dwai na kam ta jong pi ngin sai kendo pila amlan ye kendo yang ngi ro ngi yo ban shakri fi lambaga ktien bat lambaga jing dwai utrai ke jing song long rakat ba fi khublai shibun amen